Dia kembali tip hi ba ka subjek ya kembali bencet dengan benkeren kedai sepang ka doktrin ba kadih kai tera sepang ka tin ka jong bleh. Dia lemtala dan lai benai bak mentah nilai pelajimut sepang ka tin ka jong bleh. Bangi persang menjubab ini kecil bleh ba ka Bible kedai ka tin ka jong bleh. Bleh ni ben kongu eka, bleh ni ben burom eka, bleh ni ben sumar eka. Dia mentah ka senyipat ni nepek sakane kowe pa ka bentah. Kita kalau babelai nganget baka Bible ketika kecil ke jublay namar baka don ya ke ikhtiar ke jublay ke ikhtiar ketika pang pedeng kalau ke ikhtiar jong ke Bible ni pedeng yang authority of the Bible ni authority of the word of God dia nganget babu ni pedeng ngir ni sutu bah ke authority kemud you tele si tang di ikhtiar tela ban kamduna marangim ju kampenan kamshu akti kasih ke jungi te ka kentin ikhtiar dangi penkelai ka kamut ka thau ya kata ka hok lani ya kata ka bor ka bala ban ai hukum yangi ka thau ya ka no ka bor ya kata ka hok ka bala ban ai hukum ha juga poro ka bakala bersih ka rai bah juga poro ka bala ban dawa nangi ya ka jingko ngu te kum kata ni khot ka kam kai kum ka authority ka sarkar ka don ya ka bor ka ikhtiar bahkan tauan bahkan hukum ini bangin siap kajena bangin lihat sibun ke ik kasnong ka dorba snong ro ka don ni la ka jong ka ikhtiar baka bu ki an ki kendon ki adong na ka benta ban penyat kam snong kam tau ka balang ro ka don ni la ka jong ka ikhtiar na ka benta kum ka balang bakan penyat kin telun ka bangi kum ka balang kum ki bangit ni haban ko ngu ni haban le ke haki Tapi orang ka ikhtiar jeng ka Bible, nang no ka Bible kayo ya ka ikhtiar, nang no ka Bible kayo ya ka bor ka jong ka. Kejubak besuk bah ka dai hiba, ka Bible kayo ya ka bor ya ikhtiar ka jong ka na ublay. Nano na ublay. Namar ba ka Bible hi ka ketin ya ka bala mino ya ka bala persat mensim da ublay. Nginum la ben yo ya ka Bible ka ketin jong ublay la da ublay mudon. Bara bangi puli eka po ka Bible ki nong tho jong ka testament ka barim long ba ki kedau hadu la kumnu la hajar pras pa sini ki kedau ya ka jing tho ka jong ki pa ka dei kata ka jing tho ka balong kum ka tin ka jong blai ki nong tho jong ka testament ka batmai ha ba ki stot ba ki penan kam ka testament ka barim Long nu kumno ki kedau dak no laispa arposi ne ki kedau syak testament ke barim ba kadai kai ka ketin ke jong blai. Bat ha juga poro haba ki hikai. Ya ki jing hikai jong ki na ka testament ke barim barbor kim juklet ba kin pen I ba kin kedau ba kadai kai ba ka testament barim kalong kum ka kalong ka de ka ketin ke jong blai. Te bat haba poi syak testament ba thmai ni so thu ru ba ba ngi puli ki nong tho haba ki tho ya ki jing tho ka jong ki snong tho ba kim de ki jing tho ba ki tho ba mi na ubriu ne na ka jing start ka jong ki hende ki da apply ru ba ka jing tho ka jong ki ke de jing tho ka bawan na ble ke de jing tho ya ki bala hukum ta ble kalau pol haba u tho saka sici si galatia long menikong ka banyu pratu buong bala dan munu bo nyalap da ka way pa ka gospel ka ba ye pair na ka banganga yalam ulong bala tim no Nada udah angel lah di mana-mana. Tadi om kumno dah kesti sinong keren om nu om ba. Mau kayak iki bangat ho, dia bangat ho nak jing start beriu hendak kidai ki hukum jeng try. Nak kem tho rai itu dekat ada post slide. Laki page di sini. Toh. Dia kita long kendiat I jeng batai. Bagi nong tho ki long aware ki song tho kayak bagi tho kidai kum ketin kejong ublay. Ya kawai ni ki jinglong apa ka Bible nga ban siyam ka ba kadaw syai bahaya ka ikhtiar ni ka authority jong ka Bible kadai kita ka kentin ka bagiong kum ni ong utray. Kita ki kentin kum ni ong utray kimi ado saus pa khalaisin apa ka Bible. Saus pa khalaisin ba kita ki kentin ki bala ju penan kam bah barabor daus im dapat syah. Bat habaki pa shiti
Syanu, bat habaki penbenar ya ka hukum ke jongki, hangnu, baraborhi, unong rak ya ka ketin, upenan kam, dah kita kikin ong kumne ong usi. Bat kipat ba masnya sengau dia kintin, kumne ong usin kisngau thu ya ka bor. Bakadan ka bor, ha kata ka siti, ha kata ka jingkeren, ya ka bala puli dak tu nong rak. Kabamudru baki sautu bala daki satla, laki lek persya ya ke bala keren ya ke bala pensengau haki, kin samat ya ka jingsya penstong. Te ublei habau tho ya ka jing tho ka jing upenan kam dak kita giju ki kintin dak ka ju kasur nak benta ban penpau hangi ya ka kubor jongka jing temu ka jing. Takda kita semen ke barim pensyem ha na adu jung Moses ter ki si habaki lek benyelap kiju ong kumne ong utrai di masnya sengau tak ni kumne ong utrai keladan pakai kepala pengkubu bat hapol Moses ulek bengkeren ni kini ka jingkeren ka ju hapau sim pharo uong ya kan ni ka ju ke kentien ong kumne ong utrai tu pelat no ki beri ku jonga bakin yo benik mani hani pharo ong no ong utrai di yo banga ngan ko ong ngami thu yo tahu utrai. Dia ke Bible ka keren ya ketika benta bat hakiwi ki benta adu ter haki nang tulupar ki ban ka don ya ketika sur ka bakren syahi ya ka ikhtiar. Dia ka Bible kalong ka badon ikhtiar ni ka don ya ka bor namar ba kumangla keren ki jikai basikmat ba kadai ka lapsat mensim dau belai kadai ka ba lapengki dau belai ya kinong tho baju ke porok kalong kata kaktin ke bah shisha bat ke bamdan jingnuna bat ke baklem jing bakla bat haba ublei Ukraine da ke sur ke badak da ke bor haki briu baro baki snow ka dei ki bikiniu baki kin kongu takra nong tho hebrew ang haki por misha ublei la kren baki nang thu lupa henai kisi bakhadu pat la kren ngiling bakai lemau Jesus Christ bat nak menta jungi mentapat ublei keren ngi limba ka Bible. Limba ka Bible. Te habangi nak pediang. Habangi nak sutu ba utolong juga Bible kadai na ublei kawan na ublei di belak keren na ublei tinggi kini ka pensutu ingi ba ka Bible ka don ya kata ka ikhtiar ne ka don ya kata ka bor ka jong ublei. Namar ba ublei uba ai bat ublei uba keren haga Bible ublei uba klemyo ya ke ikhtiar ka ju na nurin nang nu lani klemyo ke ikhtiar ju da ka ba namar ba one hair pateng nawai na nurin nang nu ublei uba ai ke Bible de tau ublei uba klemyo pudiang ya ke ikhtiar na ki weipat namar ba umdan manur menu ba ai ya ke ikhtiar ke hau ublei uklem yo yang tak ikhtiar jeng lingba ka jing jit lani lingba ka jing syabut da manure manu umdan ba vot ublei bon yo yang tak ikhtiar kemangingi vot ikinong yalam nom hikmat kijongi namar ba umdan hiru manu balak benjit ya ublei umdan manu balak benjit ya ublei ba batho ke Bible ulong ru ublei uba uklem le job thma ni uklem le kini ya kan ka bor ya kan ka ikhtiar nang nu kumbala juhikai de kiwe pijet niam de kiwe pijet jinget namar ba umdan syu da weipat lani umdan de kiwe ki bor ki ba don nak benta balik benkeni umdan syu de kiwe pat don tang ublei marwahi de ublei uba ya ka Bible uba keren ka Bible ulong ta ublei lu uba klem kamai ya kan ke ikhtiar uklem kamai uklem tersitam menyo ya ke ikhtiar uklem tersitam uklem lei nam ta benyo ya kan mar blei namar bakal adai lupahi ke jong ublei maka adai lupa ke jong ublei je ladangi duna ka jing sautu ladangi duna ka jing perkat ke jong sepang ublei kemot ngiduna ro kajing perkat kajing sipang ka Bible le ladangi sautu ya kajing long jo ublei ba ulong ta ublei ba khra ba balak bersensyar ki baro
Baka Bible ketika keting jong belai. Kemud hangtar ng sutu baka Bible ko dan kadan ni kejuhi kabo. Bat haba ka Bible ka keren cepang ka ikhtiar jong ka keting jong belai ka bai seriam lang ni ka badan ka jinglong bat kata ka jidai baka jinglong jong belai ka ongkum ni nak kitab Isaya. Kalau nang san kat wei ka ong ba. Kum ta kan lang ka keting ka ba mino nak sintur jong kan om pai sudah hanga hendrai kan pendap ya kata ka bang ngas ngobha. Kan reiru haba ngalap hai ka. Kemud haba ka keting ka badan ya ka ikhtiar jong belai kalong ka batrekam. Kalong kalong ka batrekam. Bat kan pendap ya ka ba latmu ya ka. Dia susuruh nak sama basis pak kendai dekat ke bah harap kendai kau gini junam atrai lapan scam ya ka ketin jong me habdeng junam lapan scam lapan yang kalong ke bayai ni rinti kam ju hiar kam ju kiu kam ju duna kam ju palat kalong bayai ke yang scam itu ya hai haki beneng ni haki mut haka pertai ke bakinya menstream ni haki pertai jong kenika borok ke wai hiru ke bangi ngiyui. Ya kumjuru ngi isu ya ka ikhtiar jong ke Bible nya jong ke ting ju blai haba u blai wong kum ni. Haba utho abo kran pang ke hukum ngoju nak kitab Deuteronomy kalang basar ke ba arong ba. Penom pentam ai ru ha kata ke tin ya ke bangala hukum. Lemne pinduna naka ba pinyo sumar ki hukum utrai ba blai jong pi kumba ngala hukum pi. Ka ikhtiar ke jom ke keting be kalong ke badan bor hadu kata ba dan menunu ba la ban pinduna ya ka ban simno naka lane ban pendap ai pan haka hadu kata kalong ka keting jumlai kalong ke badan bor haki hima haki jisinsa jaga bor jaga pertai dangdan ke jing duna ka bor dan kam ki ba ban pendap henrepat habangi krenpat pang ka keting jumlai kalong majanai dan kam su ban pendap kabor ke jongka kam ju hiar kam ju kiu kam ju duna kalau mek ba badap bat dina ka kadau jisu ong kum ni ka gospel ju Matius kalong ba arkusau dekat pelaisan ong ba ka beneng baka kendau kan lekno de ka ketin jonga kanam lekno setia kemuk ka ikhtiar ni ka bor ju ketin ju blai kan long kan ne sidu ki bam ju kan numpoi ka por ba ka ikhtiar ju ketin ju blai kan telot no kan tronto wat anda manging la yap no wat na la pen thamai no ni ke pertai bro ka wei ro la sha ding la don bot ublai ro hendai kini ka jing tho ke bangi ngibat menta kan nyai ni hidup ki bam juga kemut kanam don jing telah kemut kumbau blai wei la kren hakani kan long bat hi kumta te hakti ba shai ba ka jingmut jong ka ikhtiar jong ka Bible ni ikhtiar ki blai ka kalau kum ni kumbala batai de ni unong puli nong start nong tho kot balong uri start puli Bible bakte wing du dem ong kum ni ong